Hakani ko video ngan batai phi hatu ke UCC la ne ke uniform civil code ka Don Jing ktah ne amiangi. Bat balai na ka ai kada. Tepe ya kani ke video hatu bakot pinsayo shibun ke jingtem. Ke uniform civil code kam Don Jing ktah yangi namar balai. Namar ngidon ya artly ki district council. Kata ka khasi hill autonomous district council bat ka jaintia autonomous district council. Kini baro artly kila da pas ya ka resolution ban persya ya ka uniform civil code ni ka UCC. Shisin mala pas ta ka district council kanomla bantrekam. Bat kawiru u Ahmed Shah uru ulaong haka interview ba kani ka uniform civil code lani ka UCC kam trekam hapo north east. Ukanrad sangmaru u chief minister chungi ulaong ru bom trekam ha north east bat eki tribal. Kawai kadaw kaba kani ka uniform civil code kam trekam kalong ba ngi don haka sik khediu. Namar ka district council kadang don iaka ka taka abor bangin opus tenak takadaw kamla pan trekam ha Meghalaya chungi te ngan sabatai ba ya phi onda kila apas ya kani kabel kalong kumno ya ka pementa kidang draft kamot ke pat pas kanya kani kabel te lada phi sngo yo chungmentoi na kani ka snong janga palada phi ko ban yo shibun ki jingtem shaphang ki ai ki ba phim tem sa subscribe sa press ru bell icon sa share o shiki por jong phi khna ma ki kin tem te andala pas ya kani ka kabel ngan sa tai ba ma kalong kumno ya ka bamanta ta kidang shoot draft ke pat pas te andala pas ngan sa puli bha dos tang dukot ngan sa study bha ya kani ka bill andala pas te ngan sa wan biang kan thapi wan pen su thu e phi ba kumno kan kalong te tangkini te khrishiban